India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Kawei ka khyllung kaba dang kha ka la shah die ha la ki kmie ki kpa namar ka jingduk bad ïa kane ka khyllung la ïoh ban pynlait na Jeypore District jong ka Odisha, ïathuh ki pulit. Ba ïa kane la lap hadien ba ka officer jong ka Child Development Project bad Dasarathpur Block ka la ujor sha ki pulit dang shen ba u Suresh Das bad ka tnga jong u ki la die ïa kane ka khyllung kaba dang shu dep kha sha ki shijur bym don khun tang ha ka dor 7000, ki la ïathuh. Ïa kane ka khyllung la ïoh ban pynlait na Khampal bad la aiti sha ka Child Welfare Committee, ïathuh utei u heh pulit ba kat haduh ba thoh ïa kane ka khubor ym pat lah ban kem satia ïano ïano ruh, u la ong. Hynrei ki kmie ki kpa ki la kyntait ba ki la die ïa la ki khun bad ki dei ruh kiba la duk tasam bad ba ki la don lypa arngut ki khun kynthei, kin hap ban ai noh ïa kane kaba dang kha sha kawei pat ka ïing, la ïathuh utei u heh pulit u Suresh Das.